Kumulay si bun fi barok ki pagba ki bas ngap bat sngaw kani ka kubor hagan ka janmit namar kani ka kubor ka bangan keren menta kalong kubor ka bakham phala hakwe kaliang kalong kum ka jingalap hakwe kaliang kalong kum ka jing pensngaw ya ka ka ba ka jia keleng hagan ka perthei ri khasi jungi ngalang sudah dia pun dang mentan sipang jan sikentang ane bat kinong sora kilong kemi ban nak kilong kemi ki badan chalang nanta ki badai no na ta nak kerchai hajan jong ka khap asam nga itulut namar mangala treteng ni kampai ba kum ka bathok kubor menchwa nga itulut jen poro saudong ka perthei ngi itu te namar kata kari khasi bat jantia ngasngau kum isnong lajong namar mana poe no noru dadu kali ngari athu ka story jong ka jingim jong ka kloy ban priang ha poing po sem ban aija ai bam namar tangam sngau bangam kurdo henrei nakwa ban yathu ya phi hakan ka khubor ka bamenta hakan ka sngi janmit jong ka sngi namar haka jingim jong yu breu ubang ya yaj hakan ka perthei sipor ngilong ku pilgrim lani ki nongle jinglai hak jing sisali le kat kum ka jing bu ble ngilong dang hru pho tli kitang ngilalik no ngilong kum sentiu bo pho men step men janmit telor no te kata ka de jing im jong ik brio hagan ka pase na kata ka daw nga ong ya phi ba ya ka ka ba ngil ai ka khubor si paj ba ngin kedan ni ka hok ndai ba ngin sukun tho im pek ya no ban penmong ya ki brio ye kinam sion ko khu ke betim yang melong ka jing tho na ni dei ban long kum kita ibreu te ngaru akan ke por nga ai ka khubor ye phi ka khubor susi hakawe ka liang ka bang ada susi thang tang balong bangan penwandur kata ngam la syu haden menta ka janmit haka bang ya phun bat ite ki paralok kenthe bat rang na sora ngong kumno ka jingkli jong akalong kumno sato mano bakhain khain ke NPP ne khain pura kata ka de ke jingkli jong henre tiong ha ka baladap election ka job ka bom tip tau MLA bom de manor ngam tip bat kawan baar pura wan balai ke NPP henre ha ka ne ka bamenta ki ong kan kelau wak ong ta balai kan kala kam ta mo lo job pra em habawan baar ya kata ke bom tiang shish ban thep kum yu tu pra kad hadu ban ai jaj si ki khon hau senrang kala bha bangin dino ikini ki khon baro ban le yung su ikini khon bangin ri bha ba dino ong MP kong ban kren kum ta ba ban kren kum ta ka snyo mom ya hap pi kalau pop pi teng ban ong terwadi si ki kon kyong te kum dai su ti ki jongi kila dai ki jong no ha ka perthe ban la yu ki kum kita na kata ka daw kamot ngila isi kot yung no pra hakan ka slong hakan ka thain sora dalele ngin nom thap su watang sibut yung no pra ani nga ong ki akren smai palat ngong kata te kamlong ma dang don kiwe ki thep le se ki ong em dan don ba thep ru ki tangin tim lang ngin ong lang ba kamlong ngembit su yu ni kilai se ka ba tang ka ba ngaru ban ya selok betin long jai ru ngam su mar kila bitar tange kata ka aijaj hau kwa bat hakata ka jing aijaj hau kwa ru ki ong bau alam barden te ni nong sora sekide ki brik bom 40 makanaru ki sempang hadu kan no ngam tip dia keren ka tin ka ba khor ba te ngalele ban penjem ndiap than soj re ngam la phi te ngong we urang ba uba ni keren sani ni ong ta haka kaliang jong phi ba phi ngau kum no sepang kan ka jing komen tin sang jong ni ki khot jong pora persyak kum yang youtuber ma ngalam ya cha ya ke NPP namar balai ngasi ya cha namar udon doktor DRL nong laj de temen basan jong kabalang presbyterian na paryong kajing ke badan burom bro balanang start jong ka west
tingin num Kristen ngin ya pet chano midon kam yo breu buku muta dengar ngalung ke mensim ngalung ke jing im namar bangem don breu te na west sau post nam menchwa menta pedeng yo yo ne te balai ke ngangan shun no yo ne ngin isi no ngalan no met bat mensim bat kine ki para chnong jonga ke mangasong hakane marjan midon jen ars pa tam tenom jing ro ngatharai dalaj sekumba ching ar ying lam tala baro ngian no hau doktor di RL nong laj namar udah nong west jongi nante na paryong ya jan te ban nen span to ba phi sneu kum no chapang kane ke jing kren si jing ni ki pra phi nga te nga sneu jeu nga sneu thang ong kata nreu ju bab bat wa panchaya nga wong pej ba phi wat ju sneu si ke jing kren si jing kini ki pra namar kine ki pra kidon lai teli ki thong ka thong ka banang kong jong ki long ba kini lada klem currency ki syarem me election ki hap currency namar kita ki long kum pinong di kiat bat kum pinong di drop ki syukran lam wir lam tham hangi ki Kristan te ngamtep saki seng khasi ki sngo kum no te ki niam trero ki sngo kum no nang te na thanjuai nang te na marbi nang ne na maungap ki sngo kum no ki seng khasi hanre da hangi ki Kristan ki bangila but ye bisu te ani ban ong ban ya penon kam ini ki tin si ki tin sang te kenyo ngi kum ye kane ki paj ba Kristan baro khoj ki badlang dei hi ki nong but Yesus Kristus nai but su ya ka bakum kane ki parti ka bal tim lesala banong no namar kata kenyo namar ke jinglong Kristen jong ki ban but ki ne ka tat dor kenyo te nam kata ka dau ngaong ba kat hadu ba ki pendon kam de ki tin ki ba keren kut bad habakum ki ne ki jing keren ka ba mut ndon lat su ban lek nom stang ban tim si ne baladam ma su ka tim si ala kam si so su ra ban thasiap ki la jong kata ka de ki jinglong jong ka ne ka tin keren si te boleh sobhai ka bakum ki ne to nang tapat kaba phla kalong menta ka jan mit yang hang ne hanum ston kitip baro yang mga Kristen ya ke NPP ya doktor DRL nong laj kiwan kini ki hespa kide ki high level jong pra kiwan yang ki ong high me thong march polak ne me de to high level jong NPP ya high thong sendan sekulur ngil dei high level te metang bagi dei jong pra nong ya kani balada pidang wer ya thong takamut ba to lek sia kinu ya khawai to lek sia kita ki brio ko kwa thong nga tingam trem ya thong ong tamilarem Muhammad rem mi man ya thong bat phi gine de namar phi gine te hok upra te high level paka nenong ston te kiong ban job upau nonglai ngin kawan de ki krur nenong ston ngong to kawang ta nenong ston re ta remrai te thap biarat yo pora siu yang do bro thap biarat yang misatip memengin hier baro ngin hier lot baro chiwas to himan ya he tangka hanre ki pajba pede ki snap ya kasur jeng kinang yalam haba ki don ke jing tip breu ke jing tip ble ya kino ki breu ki batip breu tip ble syata ki bot hanre ban ong kin ngop hakito ki breu ki balong kinong di kiat ar pusau kenta kinong di drop ki ar pusau kenta ki ba kren ki kitin ki ba sino jabo kat hadu ba ka imlang salang ro kam masuk ban priang ngam tharai ki pajba kim tre ban bot ki bakum kini ki breu te namar kata kila ngala penkut kata ka jingwer ban ya thong tengok ke la sia khat nomar la ka jong re ngangong ya ki pajba menta pede na keren ya kan ka kentin ko ki pajba jong kari khasi jajtia phi ki balong Kristen wat bot ya kini ki breu ki baton ka jing krensi kensang ki ba keren ki kten ki balong persya ya ka hukum ka jong ble wat bot ye bakum kini ki breu na sen barden tu be ngong kit niam hi ka to ka balang ka baudon pada ngam bakal be na ka balang uble eklesia nga tinga de na ka church of god me ka bat asam nang ta sekine ki balang sau doktor nong laj ti be teman masan ka balang presbyterian te kum ki rungit kum ki Kristen to ngin ye ino swa sipor kum ka jing sneng yo no pra ba untat non ngau hadin bo election biang ban penmi ya kini tin krensi kan sang
to kublai cibun tangkat ni tengin si yok biang lasai ke kubor ke bangayok pin si yok singeu ke babha ro ke bakam ha ro ke de ke balasai kublai cibun